Hublay ya phi baro. Kapang kabangan keren hapi menta galong. Kasni utrai Adbent baar. Para banget long gibakemen hapdeng gijing tunju. Lukas upen ya gijing long kasencar khadar kabalabam krun da gijing sne babonjan. Bad ujisu wan ban penbha bad penjanai omtang ya kanyam kurukom kumju ya ka imlang salang. Hagju kapor Lukas upen sisya bau Jisu udan haka history jing sensya upatsya Tiberius. Upan Jus Pilatus ulat ke Judea, Samaria, bad Idumea, Herod Antipas, ukon jong Herod Bakrau, udai Petra ka Galilia bad Perea, Philip upet ya ka banta basetay mingi jong ka Galilia, bad Lisanias Tetra jong ka Abilin. Menbau Anas bad Kayafas kilong do orang ba. Baro kini ki hapo kajing sensyar ka himaru. Bad kidon kajing kli banuan ra kajing suk ha kathan bad baki sensyar. Hakne kapor kasuru blay kelawan ha Yohanes Baptis. Yohanes udai ubakarpang maha balajid da ublay ban penkre ya kalanti umesaya. Bad ban syakri tan ya Yohanes Baptis uhikai yangi baswa bangin yalap ya kiwai bakin kelabamun ngidan kam ban kelabamun sywa yaladi. Hadin kani Yohanes Baptis ulai yalap keleng upertajam bangi day ban kelabamun. Kajing kelabamut basisya kadon ay banta. Manungkong wan pai na kapom barbaar sedang banyat ha kalanti kabadai kabanyalam siya ublay. Para banget banong ngangit ha ublay kampat biang ladangi dan kwa ban im kad bangimon. Kampat biang yangi tang ban im ha ngidan kamru banyajan bad ublay. Naman klem kini kanoman ra ya gajing map ya gipom. Banyai hakalanti kabadai ngide ban politis ta ya kaktin ublay sya skor ya ka ko ngu ya ka bad im daka. Haka gospel Lukas ulasim ya ki kenten na u Isaya. Ban pen i ba gajing pen im kadai ya baro. Om dai tang ya ki ju. Kini kit khot kidai ki kenten mai phang jong ki kam bau mesaya un pendap ya ki kam bala pen i ha kalanong sau ku sau hadu sang husan. Kani ke pen i sya kaperthai baya ka bala ya thu lepa kala ulong sisya da ke jingwan Yesus Kristus. Kita kilong penungkong un yarap ya ki badu bad ki basya bandeng. Baar nganthe ya mense makhul balai unumlang yagipa Israel basau unwan sa Jerusalem kumus'im basan unjob ya kinangsyun bahnrew un isin yakikun jong u bat kiway baro kini kila ulong daida kejingwan Yesus Kristus ubaru utho yakikitab bandu penskem yakijinget Badban pen i ya ki e bami na kapop kasang bakilale. La tho ya kani ha kapor kajing sya penjat ya kanong ba Jerusalem kajing sya athang ya ka tempel ba kajing sya perengkang par ngisu thu ba kani kadai kapor jing lalan. Ublay upen sitom ya gipa Israel dai na kadaw kipop kisang kajing mani blay thau bar kajing hangamay kani kajing jenjar kamde kajing penher keput ublay henry ban khot sya kalanti jing kala bamon lada ki Israel ki kongu ya ublay ba ki ya ha kalanti jong u kin sayo ban wan phaino na kajing perangkang pa ha kalandong badengkong gat khot badengkong hadu bakhandai kakan tu yangi ban slide no baro kejing kuslai jing jenjar
Henry ban phong da ki ki ba kan jablay menengkong diang ya ka baptisma mapi baro ki ba yo baptisma krus pla phong da u baat phong da u bri ba thamai u badan ya ka hok bar ka jing khot ki ba shisha balai phong da ki atyar jong ka jing shisha ka hok ka jing yalap ya ka gospel ka jing khem jingen ka jing politis ta ya ka tenu blai bar ka jing duai barbo para bangai walang la phong da kini kampat biang na ka banta jing ngidon kam banyat ha kalanti kabadai ubaru open kan mau shu yangi ya ka jing ya lanti ki pa Israel lang ba ka wa Jordan hapo ka jing yalam u Joshua bat ka sinduk jutang kalam kman ban poi sa Jerusalem ngidai bantil hapo ka sinduk jutang kadan ki chhotali ki hukum ublai ki pu manna bat uding du u aran hangni ka sinduk jutang ka thau ya ka Maria bat Jesu udai kanengkong ka tin balawal do baar ukpu ka jing em balai ulang do sa bom juko haman ka khilap mat jing em jongi ladang isya ya Jesu banya na khmat jongi bat ni bo dia u ko babu ki pa Israel ya ka sinduk jutang ngim sala sisya ban poi sya ki hima ukpa Paulus utho ya kisiti sya ki Kristan ha Philippi kalong kat ba udang sya sat bendi ha Rome Henry upan pau ya ki jing kemen ju u walau don ha po phatok ka phatok kamla ban khangla ya ka men se ba kemen ju u de na ka de ka daw baula tho ya kisiti ban pen slur ya ki ya ngi ban kemen barbo wat hapdeng ki jing pabunja Paulus uyai ban yangi ban hidai ban ya trei rengkat bar ka jinggar khu bar ka jingai ai ublai hot ngilala em da ka jingai ai ublai da ka jingen ba ka jinggar khu dai tang da ki kam Henry ngidai ban kan mau ba ngidai ban ya trei rengkat da ka jingai ai ublai but ya ka jihikai ki hotali ki hukum ublai bat but ya ka jihikai Jesu Christ hamtam ka jihikai jeng u halal ulum ladang ikwa ban da ka jihip hem ya ublai nidai kanakon ban long ki breu ki ba em ha ka jing duai ba a ban pemi ki so jong ka jing duai da ka ba le ki kam ba balai nidai bandan ka jing thrang bantip ya ublai da ka ba pule ya ka Bible man kasi para bangai shua ban penkut nga kentu ya phi baro ba ka jing pen kre ka badan tam kerke na ka banta jungi iwei pa iwei kalong ladang ikwa ban lai na ka jing chate ha sultan manta nidai banongkong ban wan phaino na ka pom bat sedang ban yan ha kalanti ban poi syabneng bat baar ban syat kemen barbor wat la phidon hapdeng kijing ba kijing pensoi babon rukom namar Jesu ukhlain bonsya ban ya kini baro ublai sibon bat ublai untuk kuido ya pi baro